kani ka ditang ka jing penon kam bakla jong uni ukna ngan sapan paw hadian ni kerteng jong u bat ikadur jong uru ngan sathat lada skau tho am kumba penjak buram menga ngangan sapenjak buram sendon ya kajat jong u ya ka dur jong u bat ya ka jaka syong jong uru ngan sapenjak buram sendon ti sa share ya kani video khanang ba utu ba penon kam baklaru unumlien syuk ban le mo kani ka di last warning banganga ai ta khlei phi barok sai simpat mo ka sengi busuk kaman ipi baro ki ba ju kerjaan bagi video junga nak por mo ti namar balai bangai i ha Facebook yau tu khna mo ba kopi ka profile junga ka kerteng junga upunun kam baklai ka kerteng junga bat upunun kam ru ye ki dor junga ban comments tik lo kum mangai ban ben ya ka parti BPP lane ban keren ben yu ba arden tinga kentu ipi baro kha ba namar ka Facebook nga ai badang do todong mo nga khlam ai Archelius do todong tang ka YouTube channel jonga tikamot nga ai Archelius do todong handai unia ubri u copy da ki dur jonga na ka YouTube channel bat da ki da ka profile jonga na YouTube channel bat usa comments pat ha ka Facebook tinga ai warning yu ubri uru lada skau tho tinga ngan le da batang e namar ka dur jong uru ngala yu mo ngala de tem ka dur jong uru tinga kan tu ki kmi ki paru ba kim dei ban kidi ban pet bahai ki kon ki ba kim dei ban sya ki kon ki ba kin le de ki kam ki bom dei mo ban penjak buram yeno namar hay la dau de ugritor makna nei tangba dei ban bu personal yala de ya ka profile ka jonga le ne kerteng ka jonga ba ka jat ka jonga ba ki dur ka jonga kani kri ki jingle ko bakla kani kam ngamla on pediang dari ledu apo Facebook baru kau ki ong bangang akan tho ya ka parti BPP ki don ki bala keno ru ki ong bangang la yo pisa na ka NPP kani kadi ko bakla nganom la man pediang ni kani te pila ban kopi bale ngamla ang banbu copyright ya ka Facebook ne ka YouTube channel namar ngakwa ba kibriu jungi kin yo kam yo jam handai la da pi pendon kam bakla da kani kalenti am te kamot ngan hap ya chakmat ngan hap ai da ka batang e aru te pide ban sngau thu lada pi penon kam bakla kani karukom klam da tip ika an bat klam da bur enti ya kata ka rukom penya jongka Facebook ne ka YouTube channel ne ka Instagram kani kri bakla ngang no ngi pi pila bandu no wat ik to account jong piru ngila ban ai information ba ndu sunan to account jong pi te pin tim nom dai ban le akum ne kam long bakla fil le akum ne kani kri jing bakla jong pi ke jing penon kam bakla jong pi ya ka kerteng jonga ya ka jat jonga bat ya ka profile jonga na Facebook bat ya ka kerteng ka nam ka buram jonga na po YouTube channel kani ka di jing penun kam bakala jong pi nganom la on pediang dalile du kum kani ka jingle ka jong pi tenga sngau thu ba bar khat ki ba pe ha ka YouTube channel ni ka Facebook ba kim dei ban sngau thu bakla ba kani ka kom ai ha Facebook Archelius do todong ban comments persya ya ka BPP le ban comments persya ya ka ya uba arden kani kam dei manga mo mdei manga handai kani ka ditang ka jing penon kam bakla jong uni ukna ngan sapan paw hadian ni kerteng jong u bat ikadur jong uru ngan sathat lada skau tho am kumba penjak buram menga ngangan sapenjak buram sendon ya kajat jong u ya ka dur jong u bat ya ka jaka syong jong uru ngan sapenjak buram sendon te kadi ki tu jong aba phidi ban skau tho mo wat jumlian ban le kum tu kamlong ba ban le tu wala kat no sien nga yai map la da pi pendon kam bakla kat no noru handai nga yai map pi handai wat perkhat pada ba pin penjak buram ya ke buram ke ijat jonga da kani kalenti kani ke bomla ban long nganom la ban priang ni kani kalenti hadian habut pin ong map badeng ba ngala kum le bakla kata nomla ara mo nomla ara ban compromise halor kini ki jingle ki jong pi ti nga kentui pi bar khat ki ba ju kerchan bahai ki video jonga na YouTube channel ni na Facebook ni Instagram ru am ba pila ban kopi ki video jonga tang ba phimla ban bu personal pede da ka kerteng ke jonga ne da ka dur jonga ne da ka profile jonga phinomla ban le kumta namar kani kalong ka bakla kalong be an ti video ngau tho tangkat ne hi ke jing persya jonga ko ble sibon ko ble jar ngo ti sa share ya kani ki video khanang ba utu ba pendon kam baklaru unumlien syu ban le mo kani ka last warning banganga ai phinomla ban le kumta namar kalong be an kalong be an kalong illegal mo Teo julek kumta, kamlong ban le kumta, kublai sibon, kublai jarngo.